Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan. Pila ruban sekolah number kendai nyo saw san riu pranot. Lani kendai pran riu license, ar riu kendai pra. Chief Executive Member Jaga Khasi Hills Autonomous District Council ubak penyat sing CM ulapan scam baka refugee rehabilitation colony ke badan ha ka Shnong Renja bala buhai Shnong daki petwer nadu kisnam ki menchua kadai ke badan ha popur sam trekam jong ka dorbar Shnong Renja kat kum ka notification bala penmi daka hima meliam ha ubenai rempang arajar kat kendai ya ke bala pen scam ru daka Khasi Hills Autonomous District Council. Kani kecing pensya jong bak penyat sing CM ha kaji keren bagi lap thai kubor ha ka live way trek unailar arajar pulai kalong hadian kecing pan jing pensya jong kador Shnong Renja ha kecing kendo EU ha kini kesengi ulai thu ru ba kani kecing pan jing pensya jong kador Shnong Renja kalong hadian bak wei ka kenhun seng phalang ka bala belong ya kecing khenra trading license ha ki dukan jong ki barjela ha ka Shnong Renja la syam bala don ki kot kisla bala soi da ka wei ka society nadu usnam ar hajar nyau terter shu ulai thu banadu usnam ar hajar khat khandai la jer keteng ya ka dong ar koloni kum ka tham Renja ka bahap apo put rekam jong kador Shnong Renja ubak penyai bla keren ru da ka basai baka district council kan awi thu satya ya kinu ki self style rang ba Shnong ki babu hai Shnong ha kini ka koloni ya ka bala tep menta kum ka tham Renja hadin bang lai di kubur gila patai kubur ya katuka notice lani katuka isu lani katuka bala penmi daka aran koloni harus nam arajar nio ka bala pa hapi yin penken ma wai katuka lai ka bala dep scrap lani ka bala pendu no ahu arajar khat khandai barha arajar khat khandai habaka district council hakpor be ba pinya sing si midang lo chairman jong ni ka district council ka kubur ila trebor ba bani rap ni kitor Shnong ban umai lat ya kite ki ba kibanabar pat jong ka dan kibanabar bakin yo ban long kita kirang ba Shnong barha kan ni kapur ha tu kapur le singalawan so ban pau kan ni kapur ba da ka cintre bor ba ka chomki le silala ban scrap no ya tu kan notice ka ba kibat ba kidang la ban ni baki om kidang la ban rekam adu ban tamne henry ka notification ka bala pen scam yu pur usam hawa arajar kat khandai kala biang yangi bangin kam ba kate kam de su ka ar koloni henry ka de ka them Renja ka ba hap apo ka Shnong Renja ba hapo ka cing penyan jong rom ba Shnong Renja dikata ka dikaway para ka bayad ba ka trading license na kaliang ka district council na kapur ngila jiyo ka jinge keren bat ngi kidor Shnong but baro kiba ki non tribal si bawan ban khai ka te Shnong kimla ban ya lat klem de yo ka NOC na Shnong bat klem la yo pat ya yu na jingbit na po ka district council kinyo ban khai ka te Shnong ki jomi ni judan ka jinge trailang rengkat apa rengka dor Shnong Renja ka hima menliam bat kum juru bat ka district council ka belong ka bahakmat na ka penta bangin la ban penyat ba ikam Shnong po ka Shnong ka jomi de na so sai sen ban pau ka burom ha ka ni ka por yo si yang badan burom jomi ba penyat sing siem ba la shim khia chai kini kikam bat bangin la ban pentel gumni bat ngin skem ba hapo ka jing penyat ki jomi ha ka ni district council ni dang la ban pentel den chibon kikam la se ki balong ka jing mentoi hi ka Shnong ba ko kum ba kalong mentai ngim tip kat non teli nemar ba ngimyo bangin muslia ki te dekat ki bawan sa Shnong Renja ki ba hadu mentam mene ki ba ngi register apo Shnong Renja ki kan thop lut na po ka them Renja bat kumjur apo Shnong Renja ngi don kum spa tam teli ki NOC ki ba dan ku khai di kan tribals dia ni bangin ai ke exact figure lagi exact number jang ki ba khai apo them Renja te ngi numpat la ya menta kalian juga district council ka asim khia ba hai kani ha ka ba la ai ke cing pensai na ka por sa ka por pat kumjur lu mentana ka cing keren ba di si amilong ba ka district council kanum ai ka nu ka bor ya nu bom itu bom de ro yo nu we pat ujai penreu ba ubakam ya di bude orang ba Shnong ba kan di itu ida ka dor ba Shnong na no orang ba Shnong ba yo ka sanat na ka imam melim kinum la ai ban teang ni ban baru kini ki ba lawan ki ba bala ya ling ba ka jing tip jong ka Shnong ba jing tip jong ka district council mereka tu kat ni pat ki leakage tikidon be di ki ba lesi ki ba khai bian ki ba klemshi mi trading license ban ngin scam ba da ka jingmi kum ni lesi kala ban long pat ka lenti ke baki ki sawan pat ha ka bakin shim trading license la ni ki NOC na Shnong ba na district council
Nakalian ke jong ni kum kador bar snong ni las kem na do arjar kat kendai ke ba la ai da notification yang i ba ka te ka them renja ka ba po ka jing pe jing ni jong snong renja de umdan ni manu manu ro bala ban ong ba ka te kam de ha bo ku sam jong snong renja ni dan arngut kirang ba dong ke ba in charge sang te ni dan ni ba ritu sing sim ni dan ni ba jibi mukhem hang ni ke ba in charge ka te ka dong hang te ban baro ke bo wan ki ya ling ba kirang ba dong kum ba ya di ka protokol la ki snong na kirang ba dong ka sakio sing i rong ba snong ha ka bangila bangin soi ke nusi te kata ka te ka ba ni bes ka ma ka ba de ba ka te ka jaka hang te Deka society ke deka society ya ke jing trekam jong society nyim khan ka dor bar snong renja kam don jing khang ke jing trekam jong society henry hakabai dei par upur usam ni jurisdiction ni hakabai dei par kilat khai pateng ni baro ke de ban wan hapo ka jing pet jing khmi ba ka jing tip jong dor bar snong renja henry ya ke jing trekam jong society na kalian ke jongi kum dor bar snong ya ke jing pisai ke basai bangim don jing khang bangim don ganu ganu jing ya namar ba ka society hi ke de ka register par ka bala rim ha hiru di kaya ke kam ka pakai trekam pun ke society nyim dan jingwit mereka dan ka bangi dan kam kalong tang bagi deban pentip yang ngisi kasnong ya ke bagi ya banyak dikata ka de ka ba nia ke jing saya ka ko na kalian ka dor basnong penja te nakal yang jungi bat nakal yang jong kahima haka shitarik February arja khat khandai kahima melim lingba I acting chief hatu kapor I pa im aina manik sim ila penmi kawi ka jing penbena notification ya uput sensyar jongka shnong renja bat habangi phai uput sensyar jongka ni shnong renja kamut kane ka notification kala penbena ba ya kane ka refugee colony la kentup lang hapo ka jing sensyar shnong put sensyar jongka dorbar shnong renja te bat nakal yang jongiru ka council la pen scam ya kane hakabai dei ba kajing penmi akan notification nakal yang ka hima kabaar pat habai dei ba kani ka notification la batha ya baro kinong shong shnong haka tu ka shnong refugee colony porenja lada kiton kam mi kinu ki sonot ki certificate lada kalong ya ka labor license lada kalong ya ka trade license lada kalong ya ka residential certificate but kiwe certificate hab ban shim na urang ba shnong jong ka ba shnong renja but ya kan ni ru kat kum ka record singilai I babun ki bala le syakador ba shnong renja ki bamdei ki jai ban ru khasi ki ba shong basa ha ka tiga jaka la ki don kam kanu ka NOC lene ke certificate ki le ban pan na urang ba shnong renja te kumbala penpau da kedor barsnong renja menne ki ong ba kendit kata kajing yi social media menin ba kadon kajing kendra trading license na pawe ka seng bhalang ke kenhun jong seng bhalang kilap ba kidon kita ki documents ne ki shiti ki bla soi na du senam arjar nyo arjar fra tengaru ngampat yi kata henrina kalian jungi ka district council nakal yang jungi ka executive committee batmai menta nikwa ban pentip shapi lingba jongpi ki nong pathai kubor syaparo ki pai ba ki ba pet ni ka kubor ba ka refugee colony nadu snam arhaja khat khandai kala ha kajing sensyar shnong jong ka dor shnong renja tenga kentu sahisian yakini ki nong shnong hang teka dong ka ba ya ka refugee colony ru lade pen ai kerteng no syakawi pat ka kerteng ka bala pen scam house nam arja ka khandahi ka bangi ong ka them renja ka we na ka dong apo ka dor bashnong renja te nga kentu lingba ka ni ka khubor ya baro ki basyong hakate ka jaka laki de ki khasi nane kibam de ki khasi sobha banbut ya kariti sensyar shnong sensyar tha ka bala pen kup da ka bor apo ka United Khasi Genti Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959. Kumjuru hapo kashnong renja kaba kentup kaba hapo put sensyar jo kahima melim kala don yala ka jong ka act kata kahima melim act arhaja nyo hapo jong kani ka act ru kala kren syai ubamdei ukhasi ubamdei na kaja beri khasi umla belong rampashno umla ban kam yala di kum tau self style headman ban issue ki certificate ban le kani katai te ya kata aku ban keren syai ngim don jing itu ya
Kibriu kibasyong haka ni ka dong tham renja ka bangitip mensyua kum ka refugee colony bakin kam bakideki hetman ngim itu eki bat ngingi itu baik ya ka dorba shnong renja ya orang ba shnong renja bat ikirang ba dong renja kiba ka dorba shnong kala pen kubor eki kumjuru habaidei bat kiniki jing ai certificate kini kitai nakal yang jungi nila pen scam be ba ngin shim be tangi ki certificate kiba la ai da ka dorba shnong renja ngin pediang kinu ki jat certificate nakal yang jungi te ha kaba yadei ba kanika habaidei ba kanika jingle niam le rukom le siya kata nginam la ban kentho nakal yang jungi nama ngim ha ka jing baik ke jungi ya kata kale niam le rukom ke jongki le si ki bomdei ki jat beri khasi ya kata kila bendon ke kenhun kini katai henry ha ka bidei ba ka riti dustur penyak shnong pat nginam sya dalele ruem bakin le la kata ka kin register da kata ka society lene under the society act ya ka sinsha shnong kamju hap ta ngila don la jong ka act ko bangala pen pau tat ba ngila don la ki jong ki rules ngila don ya la ki jong ka hima melim act but kini baru kishnong bahap ko kini ke hima kin hap pen buat kat kum ka riti sinsha jo kini ka te kata ka bai dei ba kini ka jingwan jong nakal yang ka kishnong renjang hadu mentang impat yo ya kanu ka ki kot kislan ban pensisha ba laai de kita ki president de ki secretary jong society ban issue yaki NOC ban issue yaki nu ki kot let's say kum ki NOC hadu mentang impat UI henry kaba kebengi datang lumba ki media ki kubor menin kasni but kataru ngishui ba kadai nadu snam arjar nyo arjar pra te ngashko ban kran shai ban nadu snam arjar khat khandai kimla shuban issue nakal yang ke society yakini ki certificate shekin no shangdong ngila aibor nakal yang ke hima melim la aibor nakal yang ke district council badai tan ka dor nong renja ka bala benle kata te lanu lada don pat manu ba penken hadian jogani ka hukum hadian jogani notification naka hima melim bat naka district council ngin penstong ka